sa sisin pat na ai ngu yo blay bat ngai ku blay ka bantai master sermon ibolong idong yalam jong gani ka jing shukri ka jungi Lumbah gani ka online bible study ya phi baro kit khat ki badan ha gani ka group kum juru na ka banta jong phi ki parlok ki prajor ki jungi ki ba phin sayo sngowi ka ju ka jing hikai ka tien ka jong blay maka jing ku blay ka jonga ya phi baro kalong ha ka kartang utrai jongi Jesus Christ manta idon ha kalanong ka basan nakari ka thup sing hikai ka bangila ai kerteng ka Jingngeit bat hakne kalanong ka basan idon ye ka jing hikai saphang ka Jingngeit ka Pynkynriah yau Lumbah ya ka banta ka banungkong ilayo ye ka ban hikai hakatai ka tayo ka banatap bat banta ngim peng ye ka banta ka baar jong kene kalanong ka basan saphang ka Jingngeit ka Pynkynriah yau Lumbah hasua bangin yo ban hikai saya ka banta ka baar nga syukwa ban Pynkyn mau ya baro ya ke jing hikai ya ka banta ka banungkong ikan mau baro ya ke banta ka banungkong ya ka bangila yo jing hikai saphang ka Jingngeit ka Pynkynriah yau Lumbah bat ikan mau ha ka Jingngeit keren ka bangi ban lanep ka bangi yang ngamba ya ka jingkli ka baong ka Jingngeit ka bakumno ka bala ban Pynkynriah yau Lumbah gila yo ka jubab ka kum ka jing sisa na ka tin ka joblay naga gospel dakum Lucas kalanong kabakat nyo kat kabanriw kabaw Jesus Christ uong haki sanran ki jo lana pidon ka Jingngeit kat iway isambay terso pila ban ong ya uniw ding dembur long me ubala ratno bat ya ubala tung haduryaw te un dala ko'mu ipi bat nilayo ka jing hikayro ya ka jing tmu bat ka jing mot baus Jisu ukran yau sembah terso ka jing tmu bat ka jing mot ka bangilayo ban hikay kalong ka banungkong usembah terso ulong ubayim ka bataw ni kit jing mot ya ka Jingngeit ka baim ka baar usembah terso ulong ubasan ka bataw ni kit jing mot ya ka Jingngeit ka basan bat ka bayay roy ka balay usembah terso haba usan ulong ding kakin long ding ka thaw ni kit jing mot ya ka Jingngeit ka bakot sa ka jinglong rangba ya ka ta ngila yo ya ka ban sok na ka jing sisa na ka tin ka jong blay na ka gospel ka kum Matthias ka lanong ka bakat lai ka khat ka balay puar mentang ngin peteng biang ya ka ni ka banta ka baar na ka ni ka lanong ka basan saphang ka Jingngeit ka Pynkynriah yau Lumbah na ka ni ka lanong ka ba khatlai the gospel of Matthias kat khat ka balai puar ya kitu ki banta ki berangsa ha ka ni ka khat kita ki long kumni ki kiten ki sembreng ki wan ban song tengen ha ki tenap usambay terso ulong ubaim ubasan bat ubalonggi upen miru ya ki tenap kat hadu ki sembreng ki wan ban song tengen ha kita ki tenap matagin ye keren ye ki tenap ki ai ki tenap ki tenap kerkum ka jing sisa ye ka bau Jisu ukran ka thaw ye kita ki Kristan lane kita ki banget ha ka kerteng ka jong kata nila ban syam ha ye ka jing keren jong Jesus Christ ha ka gospel kerkum uyoles kalang ka katsan ka khat ka badmingkong bat ka basan ki badon ye ki gintin ki bong kumni manga ngalong ding sawan basisha bat ukpa jonga ulong sumar briso manga ngalong ding sawan mapi kitna utaha ubayay ne hanga bat mga u seiso shibon nabak lem mga pimla banle ruem ngisfotu ngikum ti banget how Jesus Christ ngimla dan le
ka ladang yim yele bat sno hau ko ba katana uding sowan kam la bale lada kam sno ha uding sowan kam la ban penmi ya kita kisah ki becerngam lane kiso na uding sowan lada kam yele hau ding ba ubla uding sowan kalong ru kumta ladang yi yele ban sno hau ngin seiso shibo kabamot ka Jingngeit jongi kan yaisan hadu ka jinglong rang ba bha jong ka Jingngeit upol uang ha ka shiti shaki Ephesus kalanang basaw ka khap ka bakhat lai uang kumni tatanda ngila poi baro shakata ka jinglong ka we ka Jingngeit bat ka jong ka jingtip yau khon blai hadu ka jinglong rang ba bha hadu ka jing thau ka rnieng ka jingdap ukras kerbot ka Jingngeit jongi kalong rnieng jong ka Jingngeit jongi kanlong ka jingdap ha kalong rnieng ka jong ukras terkum ka jing batai ka jong pol di bentang ini keren kendiat iki di simpadeng ka thau ya ki briu ki bompat ngai ki ba pet chadi ba chawai ban wat ege jingtip bat ka jing shisha sapang ublai lada mangi ki kristan gi yaine hau Jesus Christ ngilong ka jing sha ngilong ka mlu ngilong ka shiti kini ki wan ban ngai ya uba mangi ngai ki simdan ki wan ban shong tegen hakitana ka ba thau ne mot ba kin ngai yo blai jongi u Jesus Christ uba mangi nginge kau buat lada kiyo i yang bangilong kita ki bayai mes kan ki bangilong ka melu ka jingshai ba ka shiti ne ka bantajong ki ngai yau ne ublai jongi uba mangi yalap uba ngi ya thu na ka wik por shi ka wik por ti ka ta ka banta ga bu no hangta tengin ya tempat ka we ka jingkli ka ba ong kumni kumno ngin le ban yo ya ka Jingngeit ka bala ban Pynkynriah ya Lumbah kumno ngin le bangin yo e ka Jingngeit ka ba Pynkynriah ya Lumbah ngin jubab ya ka jingkli haki artli ki Bynta ka banungkong ka ong kumni thungno ya sumbai terso thungno ya sumbai terso haba ong thungno ya sumbai terso ka mot Pynkynriah ya ka Jingngeit Pynkynriah ya ka Jingngeit tongin ya puli ya ka shiti ujakap ka shiti ujakap kalanong ka baar ka khat ka bakhat nyo ka ong kumni kumta ru kata ka Jingngeit lada kam don ka jingle kalong ka bayap haladihi ka jingkran ujakap ka thau ya ka Jingngeit ka bom Pynkynriah kalong ka bayap lane ka bom larkam kum ka nuksa larangi thit ye ka nuk tiar larangi tip bagari ka tiar ka long ka ba mentoy yangi lane ka jingkur khu ne ka banta jungi hanre larangi Pynkynriah klampet kan salong ka tiar ka bom larkam ka Jingngeit jungi ru larangi Pynkynriah kan long ka Jingngeit ka bom larkam dei kata ka ba ucap ka buong ka Jingngeit klam ka jingle ka long ka bayap kabamot ka Jingngeit klem ka jing Pynkynriah kalong kabayap nadong sa kikatu ka ne kinuksa kata kalong kumni ladang ithit yo sumbai terso na yo itharai klem sara yo lane klem thung yo un penmi hi yo terso ka jubab kalong em ngidon kam ban thung yo sumbai terso nadong sa kawai kanuksa ni kiwar ni yarip kuai tak nomar bang ide kiwar kabamot nilayo kwai klem da sarayo kwai klem da thung yo kwai ka jubab kalong em ngidon sampan sarayo bat ban thung yo knang bangin yo kwai kalong ru kumta ka Jingngeit jongi ngidon kam ban Pynkynriah meka
nang baka Jingngeit jungi kalong ka Jingngeit ka ba em ka Jingngeit ka ba san ka Jingngeit ka ba kot si ka jinglong rang ba ujakop uang kumni haka lenang ka ba nengkong ka dekat ka ba ar snap tolong pi kinong le ya ka ktin om tang kinong snow da ka ba syukur yaladi pi u apostol Jacob ujukan tu ba ngimde balong tang kinong snow andre ngiden kam bangin long kinong leru ya ka ktin ka bang iyo snow ka ba don kam yang ngi ka long bangin long kinong le ka ba mot ngin long kinong pen kam ya ka ktin u balong u sembay terso lani ka balong u sembay terso om tang kinong snow da ka bang syukur no yalade ladang ngin nom pentrekam kabamot ngi syukur dalade yalade omde baki don kinong syukur yangi kajing kelipa kaba ngin kelimantra kalong kumno ngin thung yaw ni sampai terso lane kumno ngin pentrekam ya Jingngeit kumno ngin thung yaw ni sampai terso lane kumno ngin pentrekam ya Jingngeit don sautuli tibangi don kam banle habangi penterkam ya Jingngeit don sautuli ngawang bisisen tibangi don kam banle habangin penterkam ya Jingngeit ka jongi ka banungkong minot banduai habangin puli na kien ka jong blay na ka shiti ka jong pol sikinong room kalonong ka ba khat ar ka khat ar Kidion kitin kibong kumni kiba kaban haga jingkerman kiba yai syak haga jingjenjar kiba yai ne minot haga jingtuai kemot ka jingtuai idon kam ban minot bantuai ka jingtuai kadai ka jing yakran jongi baru blai ka jing slok jongi baru blai rega don sa ko wipat haga ka po ban pen slotu sapang ka jingtuai Kajing duai, kadai kaler, bangi ring mensem, bat penhiar mensem, Kristan. Tapi kajing duai kadai kaler, kaba penhiar mensem, ring mensem jong Kristan. Nuksa, nakawan ay. Gijuang kumno yo briu ubam ring mensem, le penhiar mensem syuk. Giong bau layak. Kalau kumta, Kristan ubam juduai ulang Kristan baka Jingngeit kalong kabayak upol ujukan tujuan yagi bangit hakubun kisiti jong ban minot hagi jingduai kalau sai kelonong bersau ka dekat ka baar ong kumni toyai ne skam hagi jingduai da ka baap syarai hakata ka Jingngeit ngo ka shiti ka banungkong sekites soloni ka basan ka khot ka bakat nyo ba ka bakat kandai ka ong kumni skam to duai klem da pot ka khot bakat kandai ka wat lip no yo mensi ngis ko thu kum ki banget ngidai ban sange ban duai lada ngisange banduai kabamot ngila penlip yo mensir ngila penlip no yo mensir Jesu Kristus uhikai yangi ki Kristan lani ki nongbot ki jong bagi long ki briu ki bayai ne minot hake jingduai snap ba the gospel of Matthias kelong ba ar penriu ka dekat ka sau puai wong kumni to syarai to duai ba pinom let sot haka jing penshoy kaban sim shisha kasma hanrei ka do ka telo kata ka ka Bynta ka banko kin pentrekam ka Jingngeit ka jungi ka minot bantuai sebata ka baar minot ban puli ka tin ublai habang ituai bat puli ka tin ublai ka bamot ni pentrekam ka Jingngeit ka jungi ka balong lani ubalong usumbai tersu kamet jongi ka don kam sibun ki jingbam batai bangin yo ya kamet ka basyat baklan kalong kum taru ka mensim ka don kam ya ka jingbam ka batai ka balong ka jingduai
bat ka ketin ke jong oblay. Ka ketin oblay ka ong. Haka kitab Deuteronomy tu nang ka pra. Ka dekat ka balay. Ka ong kumni. Kanang ba pintip ba obriu im. Kanang ba pintip ba obriu im tang da ukpu. Hanre ba obriu im. Da ka ketin barok ka ba mino. Na ka shintur ka jong oblay. Ikan mauru. Bau jisu kran. Yaki ketin haka puar bau syaitan. Uwan ban pensyoy ya haka riklau. Gila ban syam. Naki arngut kinong to. Kita kilong. Matius haka lorong basaw ka dekat ka basaw. Lukas haka lorong basaw ka dekat ka basaw. Kita di kincin ki bawang kumni. Bam tang da ukpu ba ubriu ula banim. Hanre da ketin baro ka jong oblay. Ban job ya ka jing pensyoy ka pertai. Ngitan kam ban puli ya ka ketin ka jong oblay. Ngitan kam ban puli ka ketin ka jong oblay. Ka Jingngeit jongi menta. Ka don haka jingpang ka bajur haki rikisni. Namar ka Jingngeit. Kambang ban bam jingbam. Saksikan kan? Namar baka Jingngeit jongi kambang ban bam jingbam. Nuksa nga ko ban ay ka po. Yaw briu bombang. Syu ban bam. Jingbam iong ulapang jur. Hatu ngiju perkat. Baga Jingngeit jongi kapang suai. Namar bangim jubam. Ya ka ketin ka joblay. Kabalong ka jingbam. Kabakan. Sa sistem ngan ong. Ka Jingngeit jongi kapang suai. Namar bangim jupuli ka ketin joblay. Kabalong ka jingbam. Kabakan jamsi. Kalong ka jingbam. Jong ka Jingngeit ka jongi. Bangin long ki basyat bakalan. Haka Jingngeit. Tong nginyepet. Tong nginyepet. Sa ka jing sisya. Kabalong ka ketin ka joblay. Ka ong kublo yung haka kitab jong jingpen pao. Kalau nang benkong ke dekat ke balai ke ong kumni. Suk utah. Uba puli. Bat uba yok snow. Yika dekat tim jong. Kajing yetuk lupa. Bat uba sumar. Ya kita ki ru. Yika bala thok. Haka dekat ketin. Ka shiti ke jong upol. Shiti Express. Kalau nang benril ke dekat. Ke bersipau. Ke bekatway ke ong kumni. Haka bawai no. Tolong ki beklan ho terai. But haka bor ka chingklan jong u. To king no e ka ching ak king apiar ka jong blay baro. Ba pila ban yeng yale persya e ki bor tap usaitan. Ka Jingngeit jongi. Karlong ka Jingngeit ka basyat ka baklan. Day habangi. E king no e ka ching apiar ka jong blay. Ka ching apiar ka jong blay ka day ka Bible. Ka balong ka ketin ka jong blay. Ka balay. Minot. Pan syakri yoblay. Kajing syakri yoblay. Kapan tau. Bagi pentrai kambi ka Jingngeit. Ka syiti syikinaw rum. Kanaw bakhat ar. Ka bakhat way. Ka ong kumli. Haka Jingngeit minot. To wat long kiba alhya. Kiba syitham. Haka mensim. Kiba syakri. Ya utray. Haka syiti. Syaki Hebrew kalau bersipau ke dekat kepada artusan kau kelam dah ino ia kejing ia senglang. Kau buat di dalam pan syakri jauh belai senang berkejingnya jungi kan long kejingnya kebakalan lani kejingnya jungi kan long kebaim kebasan bat kebekat si kejing long rangba jeng kejingnya kejing syakri jungi kapan I syakri pertai. Baka Jingngeit jungi kalong kabayam. Kanuksa, ubriu ubadang im. Umla ban susyong. Haju uyat uyeng, utray ukta, umare umadong. Ukren ukana. Day, sang ubayap. Ubamla, ban yat ban yeng. Ban tray ban kata. Ka Jingngeit ru kalong kumta. Ka Jingngeit kabayam. Kapan I, bangi, ngisyakri, yaw blay. Kapanta ka basaw. Kalong yayne. Yayne. Ka Jingngeit ne kaday kabor bagin job
bat ban poi shaka thong jong ka jing thmu jong ka jing em Jesus Christ wang kum ni the gospel jong yamis kal nang ka khat san ka khat ka khat riu pi phim sim la jit ya nga han re nga la jit ya pi bat nga la thung ya pi ba phin yo yai le bat sei so yai le hab ong yai le tu mot yai duai yai puli ka tien job lai bat yai shakri yo trai bat habang ile kumta uso jong pi wang trai ulong ubayai le ublai kwa ini bangin pentrikam tang si tempor ya ka Jingngeit ka jongi hanrei bangin pentrikam ya ka Jingngeit jongi bat bangin ye ne hadu ka bakut jong ka Jingngeit ka jongi ka banta ka baar ka bangin jubab ya ka Jingkeli ka baong kumno ngin le lani kumno ngin pentrikam ya ka Jingngeit jongi kumno ngin thong yo sumbai tarso lani kumno ngin pentrikam ya ka Jingngeit ka jongi ka jubab ka baar ka long kumne tur persya ya ki Jingngeit ki jingjenjar wat ken randin habangin pentrikam ya ka Jingngeit ngin kendo sibon ki Jingngeit ki jingjenjar hanrei ngin tur persya ya ki nginom ken randin kaktilu blai ka ong kumne haka shiti shi ka Hebrew ka lamnang ka shipau ka khat ka balai pupra reita ubahok jonga uni yai im da ka Jingngeit hanrei lada ukan randa din ka mensim jonga kam so bhashu yu sapule mukti ka khat ka balai phundai na ka ni ka lamnang ka shipau ka shiti shi ka Hebrew kadon ka Jingong habangi yakendu ya kusau ubau yaringi habangi yalinti utokso ubau yaringi untur bechangi ladamangi ikan randadin hanrei ladangi tur persya yu klampak unsa pet shajngai nangi kalau rukumta kijing kijing jenjar ladamangi ginam tur persya iki kinang ban ini hari dagi tur persya iki dagi jing jenjar in job iki namar ka jingkular ka jawab lai ka mau bo long ringkat lembat ni haki por baro tongin ye puli menta naga ktin ublai yaki Bynta yaki artli ki Bynta kum ka nuksa yangi ka Bynta ka banungkong ka gospel u Matius kalanong ka bakat saw ka khat ka baar hadu lai pulai pinsa ya puli himapi hakani ka Bynta le thu igi kumbi kani ka Bynta ke thu ba u Jisu uyat halor ka duriao hakani ka por ki sendran ki don hap deng jo ka Jingngeit ka jing shakti ka trei haki hakata ka por ba ki don hap ka jing shakti kan san ki yo i ba don ba yat halor ka duriao kila nang jur ka jing shakti kila nang mut ba ka dei ngai kila lan niar o ka tin bat kila shakti shishu u Jisu loong tolong slur dei mga tuwat shakti wei na kisenran jong Jisu Christ hadin ba lo sutu ba dei utrai uang iki niki kinten utau di Petros ladam medei mami tu hukum yang bangan wan syame halor ko u Jisu loong tawan Petros ulah hiar na kata keling ulah yat halor ko ban let u Jisu henrei ulah yu i kal bakajur ulah snow shifting ulas dang bangam nakaningi yo kejinghikai bau Petros ulayat halor ke duria banlit show Jisu kabut ka trekam ke Jingngeit ke jauh tanban kata ke Jingngeit Petros kam ne Islam nakadaw bau yu i bakal ka kam kraw ban yo Jisu ka Jingngeit jong Petros ka trekam tang da fisikan kalalap do ka jing bom nge ka jing bom nge ber ka jing artatin ha ka jing in ka jong u ka Jingngeit jong iru bonsen kalong kumta hapla ki jing ber ki jing jar kalap ka jing shakti ka jing artatin dei na kata daw
ngimla ban yele persha ye ki jing e ki bawan lap ha ka jing em ka jongi ka shiki ka ban kong uyones ka long basal ka khat ka basal ka ong kumni naba ulong uba kham krau uba happy ban yo ba ka parthai u Petrus u yo I bakal ka kham krau ban yo Jisu uba la syayu ban wan syau dei kata ka ba u Petrus u ngamno ha ka duriau u Jisu ong ame u baret ka Jingngeit balai ba me da so artopin dei kata ka jingret jong ka Jingngeit ka jong iru bar ka jing artopin ka tre ya hangi bon sem yimla ban poi se ka jing thmu ban job ha ka jing ya lenti jongi Lumbah ka Jingngeit ka bangitan Dengan bunuh hantai kita ke bentaru ini pai pat mentai ke bentai ke baar. Ke kitab ke benengkong Samuel kelenong ke bekat nyau. Pin puli barok ke we ke tu kelenong pin suto. Bahabangi puli ke ni kelenong. Hakani kelenong, ngani hakani ke benta ke yatu yang I bau David ujob yau kuliat. Dei Lumbah ke Jingngeit ki kuadeswel ki syapting ya uni urabba ka Filistia penban ka jingjob ki Israel ya ka jingjob ki Israel ya ki Filistia kalong baki don ya David ubalong uriu krau jong ka Jingngeit ti habangi puli ka benta dan dekat dekat ke besar David uang kumdi nganum keren cerong asyik wan ra fi tang kita benta di Israel ki job ya Goliath de mar ba ki don ya ru krau jong ka Jingngeit tau di David skap ki kentin ba David ukuran how ni Goliath uang kumdi slap haga dekat ke besar naga lenang ke bekat nyo mame de wan hanga de ka white lam bat da usum bat da ka spi ngati ngawan hame de kerteng utrai kipat ublai kipat ya pom ki Israel ke yau ba me krendeng da ka Jingngeit u David ula job yau Goliath omni de ka tiar ya pom omni de ka white lam hari da ka Jingngeit ula job da ka Jingngeit u David ki Israel ki ula job ya ki Palestia ka ne ka de ka Jingngeit ka bagiton kam hakum kira kisni ci pabenta ki para bangit pa it barok lapan kan mau hagan ka por beda ka Jingngeit ka bangila pan job lot ni ka partai udang ruai sim ong hagan lembar ka basis pa san pong hagan khat ka basaw ong kumni sem ki area pom tang da ka Jingngeit but white lam woman sim ka bagitan kam menta ka long ki para bangit hakum kira kisni ki bangiam menta ki madapang ki Jingngeit ki jingjar ki jingpang ki jingsitom ki jinglenyar jong ki babuan ki brio katawa yang ni kalong bangin pen prekam ye kare ki Jingngeit ke jongi ka bau Jisu kres pula ayo sambai terso bangin tong yo but bangin tur persya ye ki Jingngeit ki bawan ha ka Jingngeit ke jongi pidai ban kan mau ko ki para bangit ke ka Jingngeit jongi ka san tongin kan mau ke para bangit om dei bangi yo jing sok jing keban om dei bakasan ha ka jing sok bar ka jing keban han rai ka san bar ka kwat chi ka jing rang ba ha bangi ba ye jing bar ki jing janja ki balang ki Lumbah ki bakha ki bawan bonsen ha ka jing ka jongi suwa bagan penkut no ai ka Bible study na bu i ka wi ki jing kli ka bakhat du kata ka jingkeli kalau kumli hatu nila don ni em ka Jingngeit kat iwe isembai terso ka bau Jisu ukran ladang iong em ka mot nyimpat pediang ye ka ketinu blai bat nyimpat pentoi kam ye ka Jingngeit ka jongi bon ba ngis bo thu bangimpat don ka Jingngeit kat iwe isembai terso kata ka jingis bo thu ka babakla namar bangimpat puli bah jaga ketin ke jauh belai. Namar nyimpak pulih yang ketin ke jauh belai. Sapang ke jingmot bau Jisu ukran. Mentang nila yok ke jing hikai. Nila yok ke jingmot bau Jisu ukran sapang sampai terso. Ngimdai syuk.
ban slotu ko baju slotu barabor barok ki Kristan ti don yo sembai tersu kabalong ketir ke jo blai kabadon kam kalong ban pentrikam yo sembai tersu kabalong ketin ke jo blai habangi pentrikam ke ketin ke jo blai ko ba pentrikam u David habang jelek persya berkoliat hantar ke ni sayo I baka Jingngeit jongi kasan kaskam berkekot sekecing long ramba blai unkun kun ya rap ini Lumbah ka dikal lanang tis tungin ya pai au blai hakecing pai au blai lawan syame ya ka man penskam ya ka tin ka chongme ka mela krani ka mela hikai la bau sumbai terso ka bangin pentrekam ya ka tin ka chongme baka Jingngeit jongi kan yaisan bak yaisan hadu bana tot hakecing long rang ba jo ka Jingngeit bagin shop ya ka dikicing pensoi ka bertai gin shop dikicing ya le gin shop dikicing jejar daga kerteng jong metrai ko bau David ula job yo ko lihat daga kerteng u play bayam giro yen job ki jing pang ki sitom ki jing jenjar ki jing ki bawang ha ki jing jugi daga kerteng jong me uci sukras lapam ni kini baro ke ha ka kerteng jong me uci sukras u bau tenra juga jing u bau ding sowan mangi kita lah mangin yais no habe maklem mame minum lah ande ruam snow try ki jing doai Dengan Yesus Bapa. Amen. But Amen.